na kabenta ka jingtip jong ki paiba nong song snong jong ka jela lengba jong pi ngakwa ban pentip ya ki katu kan itali kirai ki bangla sim menta ka janmit kumba pilatip ba ka containment measures haboro ka jela jong ka mekhala ka trekam bat ka order ka baladep ngi ong bahadu ka lai phowe trik jong uniu penai mi menta ka janmit ngi larai ba ka containment measures ngin dang beteng nadu ka lai phowe trik hadu banginda pentip da kumwei pat ka containment measures ka bangingi sim ya karai kilong kumne harum but kaneka containment measures ka bamut ka kontup ya ka jela meklaya jongi barok away ka benung kong nginam sya ya ki political ki public social religious gatherings ka bamut ya kini nginam sya kontup ru ya ki kenja meetings ki kenja training ki babon jaj ki babon rukom ba kin pli ka baar ka jingrung jong ki tourist syapo ka jela megala ngin nempat sya ba kumju ru ki jaka jingok kai keleng saudong jong ka jela jongi ya kata ru ngin dang beteng ban khang yaki kabalai ki jingila kai sports borok ki jai jingila kai sports ya kaniru ngin empat sya ban play kabasau ka inter district movement ngin le kumbajule ka restriction kan don ka jing perking kan don like no ya kitu ki kali ki bangi ong ki transit vehicles ki bahabiat lengba jong ke jela jongi ya kata ngin sya tangba kin hap ya lengba ki entry point ki ba nakaliang ke sarkar kala bu kerpam bakin cek nadong syadam kawai pat ya ka khayi ka pateng bat ka Bangladesh ka bangi ong ka international border trade ya kani ngin sya kabamut nadu kalai phuai terik tamba ya ki restriction ki regulation nisanya haki deputy commissioner bakin le ya kabadon kam bat kawai pat ngila IT biang haki deputy commissioner nakaliang joko sarkar balada ki idon kam ya kanuk restriction lene ya kanuk imposition ka baki idon kam katkum kajing dawa lene katkum kajing idon kam halaki jong ki district ya kaniru ni IT haki deputy commissioner bat menta mdesu tang ki deputy commissioner ni IT ru sya ki tu ki SDO civil ki badai pej ya ki civil subdivision hakeleng saudong jong kajela Meghalaya